Lay P way if yang subhai P second amen faithful and true channel second series yang kejing pule ya kakot kalam prang ya kejing imbaru blade of Francis the sales buku wadai u bishop or doctor jang kepalang kene kasngi ngine pule na kene kakot kalanong kepakan riu jang kepenta kepahar kajing buram ya kiriu kuj ber kajing duai haki Ublay upa abun sin hangi ya kajing pensilur lengba ki angel jong u. Tengiru ngidei ban pa sya u ya kajing terang jongi na kapenta jong u bun sin lengba jong ki. Kimen sim balaklat no kibadon habeneng lembat ki angel bat kumba utrai jongi uong ki yarengkat bat ki long ru kum ki angel. Na gospel kum Lukas long kapar paud kot lai pun riu. Bat ki pendep ya kaju kakam. Ki wanra hangi ya kajing penselur bat ki penpau ya kane. Da kajing duai bakui jong ki ya kajing terang jongi na kabantau blay. Ko filotia ba e. To ngin pen ya so ya ki onut jongi bat ki mensim pakenca beneng bat ki balakar ku habeneng. Ki simrit bapa menmit ki nang ban ruai lem bat ki balakam he. Ha kajing ya day bakui jongi bat ki riu kuj. Ngin sa kam nang ban duai bat kumju ban ruai ya kajing ya ro jung blay. Ngan ruai ya ro laong David hakamat jong ki angel. Sam sispa alai punyau dekat iway. Da kajing ij bakerpang ai nam ai buram bat niaukor ya ka Maria Thesuti bakuj bat badon buram. Kum ka kemi jong ujisu. Un men jongi kalong da sisya ka kemi jongi. Namar kata tongin pai syaka nakabanta kajing yarap. Ngilong ki kun barit jongka. Tongin bret ialah de hakik sangti jongka. Da kajing syanya bapura. Haman la ka klip mat. Haman la kajing long jingman. Tongin kot yakane ka kemi ba it. Tongin pan klem sange nakabanta kajing it kemi jongka. Lembat kit onut jongi kibadap da kajing it sipara basisya. Nakabanta jongka. Tongin persyang ban pertubut ia ki hok kisot jongka. Tolek kemen ia kajing adai parlok jongki angel. Tuken maabun sin ia kajing don jongki kabom lak ban yo i ha kajing im jongpi. Topen pau ia kajing it bekerpang ban kajing buram ia u angel nong yada jong kejalaniam ha kabab hidon. Nakabanta ki angel no yada jongki briu ki bayasa lang bat pi. Bat kam kerpang ya ujong pi. Duai haki bun sin. Ya ro ya ki klem sange. To penon kam ya kajing arab bat kajing ken pam jong ki haki kam men sim. Bat ki kam kamet jong pi. Kenang ba ki lak ban yarab. Ba pin pen urlong ya kajing temu jong pi. U Peter Fabre bakrau ulalong ulengdo baningkong. Unayalap baningkong. U Profesor Teologi baningkong jong kakunhun bakuaj u Jisu. Ulalong ru u paralok baningkong jong u Ignatius balakirku unong seng jongka. Hakawe kesengi ulayait lengba kane ke jalaniam hakabalakaya u ba udang wan na Germany hangta haba ulale ke kambakrau nakabanta kaburam jong utrai jongi. Ulayatu ba kadba udang yai lenti hapedeng ki bom ngej blay. Ulay yo si hajar ki jingkerku. Namar ula duai hau angel no yada. Jong kawai pakawai ke Paris. Haba ula poi hangta. Ula sengau tu ya ke jing yarap basyai kedar jongki. Namar kila yada ya u na ke jing syariam hai ki bom ngej blay. Nalor kata kila penkrek ya bun bak ban pediang ya ke jing hikai jong ke jing pen im. Tak apa penlong ya ki bai jai bat ki bai jar. Ulah keren sepang kane dak jing sit ram basisha. Hadu bakawai ke briu ke padang samla hakata kapor. Kepala ya sngeu ya ka na u kelayai ong biang ya ka dak jing sngeu bajeliu kumpa saus nem mensua kata kamut hendriu paus nem hadin. Haus nem baladep ngaladap dak jing kemen
ban kentang ya keduan ha villaret ke snong barit ke badon ha pedeng jongki at ki them jongki lum jongi ha ke jaka ke ba dakamon jung blei lakha ya une ubreu balong uriu koi to penlong ke jing i to penlong ke jing jit ya kato ka ne ki riu koi bekerpang ki ba ke jing im jongki phila ban nyokor bat ban pertu buat to don ya ke jing shania bekerpang ha ke jing side lem jongki uriu koi yo bekerteng ka kerteng jong u phi don ladap IT lupa hapi ha ka baptisma jong phi tekene ka lenong ka ba khat riu in sapteng ha ka ta yo wan in pule ya ka lenong ka ba khat nyau pat kum tu kendiat adu bangin datap ya ka ne ka kot